Tole ya kini ban ken mau yang ban ken mau ba utrai wi shong bat kisenran ong kini kentien. Tole ya kini ban ken mau yang abat every time banging yo laning idon Holy Communion kumni ngin ken mau ba utrai upha ban le ngin ken mau itai kentien, do this to remember me. Tole ya kini ban ken mau yang but let's see ting ngim da shim khia itai kentien hanrei ngakwa man phai ki jingmut ki jongi han ka por hato na pedeng jongi shisha mal ka por bangi puli ka di tin ka jong bre lani mal ka por bangi wan ban shim ya ka Holy Communion bangi yo sngowi tai kentien, do this to remember me. Tule ya kani ban ken mau yang abalai utrai ong kita kentien. Tule ya kani ban ken mau yang ngai i ya kani gawai ba utrai Ukraini kini kentien ki sanran jong Ukraini ta kentien. Tule ya kani ban ken mau yang namar ha ka jinglong bre ngani thu ipi shibun ki ai ki jing ken mau ki bam dei na ublai ba suoj upen ken mau yangi lani upen rem yangi Henry uji su ong tule ya kani ban ken mau yang awat ban ken mau yang jing yak pujong try na menta jongi ban ken mau yang akabamut ngalatit ya pi daka dorba ka snam ka jonga uji su ong kita. Amen. Bangin yai ken mau bangi dei ki kun ki jong ublai daka snam ka jong uji su. Bangin yai ken mau balapen kut yang abat ya pi daka snam ka jong uji su. Baruk su ju ai pen ken mau pi padang lek kum ta pi babakla rei abang apet bat nga abang syong men nga yu ken ga wei bo men sim khoi wai nama teng ni le Holy Communion mo ngiruk ngiwan na kata ka jaka ka bala hikai ka baong da ladap ban ladap ban syong riu dekot ngin sa yo ban bam Holy Communion tingam dan persyai ba kata ka hikai henrei ke ai ba ka Bible ka hikai ka long ba kinu ki brio ki ban bam lani ki ban shim na kamit ke jong try ki don kam ban ngau tho bat ban tip ya ka dor bat ya ka bor jong ka snamu Jesus Christ. Amen. Dei tang ban sudon ya kata ka ba na lor ong nga dei hok ban shim na nga dep kata nga dep kumni nga dep ta em. Tetapi pai bat pet nga tin ke jong ublai ba manga bat mapi menuru pastor ni mapi la manga pastor na menuru dan ubadai hak ban shim na kamit ke jong utrai Henry ka hak u Jisu ngin sanut ban shim. Amen. Ka hak u Kris hangi ngin sanut ban shim na kamit ke jong utrai bun ki breki iya ka to ka Bible verse ko ong ba ladapi shim unworthily mo bat bun sin iya kata kentien bat unu uba shim na kamit ke jong utrai uba shim Holy Communion klamburam kabumut umlong ke Bible ko ong nama kan wan kan hap kelaman ke jingtim yapi bat bun ki ju snau tho baklai kata kentien ngala ji kai na por sa por ki ju snau tho baklai tai kentien klamburam kamut ndai ba o ngati ngam baklasu ni o ngadang kum bakla man mestap ni ngamlong man sim na kami jong trai ni ngadang kum dom ngamlong man sim kamut da kum ta kai ba ka Bible kai kabumut klamburam bumut pimtip ya ka dor te pimtip ya ka bor ba ya ka dor te believe in shim piran ka mantip syaba ka don ka bor ka snam ka jong utrai. Amen. Kamut ki ba shim Holy Communion ki dei ki bala kharsien bat ki bala pedang yo utrai Jisu ka batieng ka long yo pi la yo ji kai na ai ki ba pi la pas kita ki jing ki kelas ki jong pi pin syong pin shim Holy Communion ka batieng pat yo pi pas tang ti kelas pi dei ki ba khram pat mat lani ki pi dei ki bam pat kharsien katakan wan rahman ka jing tim ya ki khon ki ti ki jongi ladang shim nang ta na kami jong try ka Bible kamut kum ta so simple nang idan kam man shim bat ngidan kam man ngau tho ba ka dei ka ba don bor. Amen. Nang ni thu ipi ka jing pla ka ba meniki benai ki bladap ifun iri ong yalik dua hap situ sepo hospital ba iti hospital ong don sis isu deuses ti ngi nganang te ngadon tan puluh imat dan kali namar kali sa istana pa bani karan utrai ti danga ladon kum tah kali tengah ong aam ngalawan tikat panganang ya ngasngo ke sur ong utrai ka kren bat ko ong hot let chata ngayo sngo ba igani gawai ra Kilik le Holy Communion na po hospital. Amen.
Tengarong klan pen kata ka bau trai ong ngara ba. Ngalik le kata. Nama utrai le keningan sepen kia. Bat ngi yu isi sha bala pile da ka jing smau thu. Amen. Bat pile da ka jing smau thu pi yu I ya ka bor ka jong ublai. Bat ngai I ka don ka jing pen kia. Amen. Ngirit ban le sepo hospital I hem iba. Bat nganget ba ublai upen kia I dai lomba ka tu ko Holy Communion. Amen. Mentai dan sesu ublai ula pen kia I. Amen. Ujak saya imtip. Ublai ula uweng itaw ses. Dah ka bangilit Holy Communion. Nama itip ya ka bor, itip ya ka dor jong ka senam. But iyo ma dia ka jing pen kia. Amen. Ti ngirum sila lumber henreng itip bagaron ka bor. Ngin yo ma dia ka jing pen kia. Ngin yo ma dia ka jing pelat na utra Jesu. But aku aban pen kelmau si saya gini ga way ba bun ngim tip ya kata ka dor rei tip nam ka pop kedai nga uai men sim khoi ka bara song kali ka pop kedai ka balong rem dor ha ka pop namar ka ong ka Bible ka bainong jong ka pop kedai ka jing yap dai dia to kam dai ka baram dor pe pilek pop mle ai te pilek pop bat ka bainong jong ka pop kedai ka jing yap Henry lada karam dor kat nur kata ka pop dangla ban thit pat da ka snam ka jong trai kamut ka kham ram dor kham kraus shu ka snam jong trai ma la ban thit ya kita ki pop ki bang ngam opi ngilale la ban siu no siu dor no siu dap no da ka snam ka jong Jesu bangin lat na kata ka jing sha pen sitom ka bolong ka dujok ding snap kamut ka kham ram dor ka snam ban ya kita ki pop ba pipile ala pinget ya ka snam bat ka ba pala susu ka long pat ba omdan ba la pat ban thiet ya ka snam u Jesu. Amen. Henry bun ki beri ki persang wat ban thiet ya ka snam u Jesu. Ki persang ban thiet ya ka snam jong trai da ki kam ki bobha. Da ka buram. Da ka kerdan re umla ra. Ya ka pop la ban thiet re umdai da ka spa perthai umdai da ka buram beri umdai da ki ai ru. Henry la ban siu dap ya kata ka ram jongi daga senam uji Yesus. Amen. Bisa kata. Tak tahu kedon ke bor ke senam ke jong trang kedon kamban sengau thui kata. Barabang isim Holy Communion ngimat ya ke jing pen kia. Pi ka don ke Bible ki beri ki balik bam Holy Communion kidang mut kan long ke jing tem le si ye ki beriu ki ba buai ki ba tanglang ki banwan sim. Henry kalong ke jing tem ke lai ki balang ka bumut ye ki tu ki riu niam ki ba susim klempat pedang yu Yesus Kristus. Namar pishim kam tip ya ka dor kamut pishim klam buram kan pilej ban shim na kamit ka jong utrai pishim ke snam jong utrai bat pi ken tat dore ke snam pim tip kamut pim tip ya ka jing sisa jong kata ka snam ka dan bor ne kam dan bor pim tip ya kata ka jing sisa bat pishim tat dore ke snam ka jong utrai pishim sisuliat niam le rukam kan mau ka Bible ka ong pin yap koloi kinyap akpor bakampat dairu ka umut kan wan ka jingtem happy kemong angamane kidang mut kidang gibri berkat oh kiban sim Holy Communion kidai tang kitu kibala dai hok dan weru ba dai hok kemong ang sisa da ka hok ukres insan nut ban sim na kami jong try amen kita kada ka jing sisa bat kani ka snam kwa man kan ka janmit spang kani ka snam ka jong try ka bala peni na manta jong apat jong pi kada man la ka por pili Holy Communion pin kan mau do this to remember me ong try le ya kani ban kan mau yang namar man la ka por ka jing long bri uksui wan ban penrem si penrem ya pi wat pidan ki jakai ba syakri pi syong man snap kumni ka tien ru uksui dong penrem pm ka jing em ka ba syak penrem uksui oh melong om ta oh palong om ta balik mele om ta ni em ka jing em ka basya penrem uksui takdaw ong try do this to remember me umdai shu pin em ka jing penrem namar ko ong tin ka jong blai there is no condemnation for those who are in Christ Jesus ngan shu ka jing penrem kita ki badan how Christ Jesus amen takamut every time ngile kini ngiken mau la thit yang abad pi ka snam ko jong try ngimnum le Holy Communion da ka ba shu le manusia pendap rukom han ringin tip ya ka dor ba dia ka bor mangin mat ru ya ka jing pen khia ka jing em ka jong hi in kan mau ini ka way ka snam but si sian ba kran siya phang ka ni ka snam dai ngalap ini ka way ru ka kran siya phang ka jing long ka way piso pala mai ka tanai ndai ka kran siya phang ka jing long ka way namar kan siya tu pi parabri ru fin ai snap dan kam dan ka jo ka snam ndai pim la pan ai klumar nang ta bat ka snam hakat snam ka dan ka jing em la dai ki bri dan snam shu ki yap no tarau Jesu ong la da pim di
ya ke snam jonga phim bam ya met jonga phinum dan jing em pisai kata hakle mat ba phi shem me ke snam utra ba phidi kadan ka bor kadan ka jing em ka bakhi em phi ka jing em ukres phi akan mau habang asyong bu utra nga perkhat ami kini ba yang abat ya pm ka tin ka jong blai ka ong pe yang ni ngan pen kan mau ya phi si sha ba ini pe ban ngan ka tin ka jong blai na Isaya ka kitab Isaya ka basan puar lunang ada khat ka bakhat lai ka ong kum ni kini kin tin ki ba ong kum ni khat lai khat sao ma kini khat sao sorry san puar ka bakhat sao ka khmat jong u kala kham sniu dur ban yau nu brio bat ka dur jong u ban ya ki khun shenrang ki brio sngam da ka tin pareng ka on his face la long disfigure te sngam hang ni ka khmat jong u kala kham sniu dur bat hang ni am kam kran tang ka dur sisin ong ka khmat ka thaulut ya ka dur borok we ka met borok we ka khmat jong u kala kham sniu dur ban ya nu brio sngam sngam ka wan biang pat hang ni baar bat ka dur sngam bat ka dur jong u ban ya ki khun shenrang ki brio ka khmat jong u kala kham sniu dur ban yu nu brio ka bomot ka khmat kani baro shrinyang hi ki brio ki pek ki itho shu bu de uji su namar balai la tap ya u la ni la tap ya u si sha la cover ya u da ka snam sudah te la mi snam lut baro ka we kamat la sap pen stam hadu ka tanam ta jong abat jong phi ka jing yap ka jong utrai la tu je snam bat dur bat dar bat kti bat men bat kini ki spairum kini ki ba shirkai ba ban penstam dei bu jisu su sha penstam ha ki brio ki ba su sha khat bela tang si sngi ban penstam u em u sha penstam ha ki spairum ha ki sipai ki bela train barok ka jing em jong ki ban penstam brio perkhat pi kat du ka jing su shirkai bat haba bom e ka met ka jong try la te di ki sieng bat ki nar ki prek man la bom sakut nda tan lai bat dok bat bat utrai usah hadu ka tan man ta jong abat jong pi kadang gidan kam ngau thu ya ka dor jong ka snam bat apa pi ngau thu ya ni usu ya ni ka janmit unting un sir si sai pi sisa uksu un tiang na pi ngau thu ya ka dor jong ka snam anda filas ngau thu kan activate ka jing em jong pi pinya kum ki khun si em sisa amen bagaktin ka jong play kong susuan roi la penmong ya u namar ka jing ringkang jongi lalu la penwet ya u namar ka jing le bom hok jongi la penstom ka jing sok jongi kalong halo jong u bat da ka jing jingam snam jong u la pen khia yangi na da ki wei pa ki kintien by his full body bruise ngap dak mut kata ka jing mang ka met ndai tang ka jing jam snam re ka jing mang ka bala isher kai ka do ka bala lit sabar bat ka tau try bat ka snam sudah te try ka snam sudah ta perkhat ma phi ban ket ya ka pop jong ka perthai barok ka wei ka tin ka jong blai ka ong kum ta bat ngai isu na ka tin ka jong blai hang ni ngam siti ki nong ruom ka basan nong ka dekhat ka bakandai ka ong da tin parang since we have now been justified ngap by his blood how much more shall we be saved from God's wrath through him ngap since we have now been justified ani since we have now been covered subang kata tin cover by his blood amen but kata ka snam ka jong utrai ka ba pelaj im kamu ka kran siapang ka protection ru hang ni si sien bala cover ka snam jong utrai te pi dan kamban yo i ki khmat jong pi en pen ple dei namar balai ndrei namar ka snam ka jong utrai amen bros ka tangin mat la ki khmat ngim la ban i ni da moment bang ngen ka snam ka sat yang i istang ban yo i ya ka baken jaman sim istang ban yo i ki baken jaman amen bayang ni since we have now been justified ngap but since we have now been cover ngap pen kelari tai kitin cover ini kadika jui since we have now been cover kita kitin cover am ngadwai ngong try pen shai nga kamut ayu kini bala tap yangi la cover yangi ka snam jong jisu klemat pa pidang ya urai dei baka su cover ni ka satang tu la dep em ka cover ya fi but always cover ngan ong da ka kintian amen the blood of Jesus will always cover you ka umot kan yai
tap ingi kan yai kala tap beda ke senam jong utrai bat haka bakan jaman sim ublai en pen plegi kman ki jong abat ki jong pi pin stang ban yo i kabamut ka jing im ka jong i haka bakan jaman sim pi yo i yala dia utai ubayat syarom bat chaneng udai ubriel ni ka briel bla tap da ke senam jong jisu amen kabamut ngiyat syarom chaneng jadi ki briel ki ba bit senam amen amdai tang ba bit senam la tap da ke senam ya syarom bat chaneng utrai pun syai kata hang ni percaya pim yo i kani menta hari ka bakan jaman sim pi yo i ba pila tap ya pi de ke senam ka umut pilong bloody la tap ya pi de ke senam bat kata ke senam ka tap uksu yo i uha unile kat bala andre umla ngatrai tak simut wan sejan jong fi shot korana mar balai dan ke senam utrai umla amen perkat bahai kani kawai what you snap kum tu perkat bah khremat ba pistang man pila ngai utrang ni ngai bun ki bla pnyang utrang bat pim jupai berkat le se kata dia bakan jaman sim sisha pilong ki break ba bet snam bat sngi bat me tia pim tia bakan jam sim pia charum bat cheneng pire ka briu le ubriu ka belong bloody ka basu bet da ka snam ko jang utrai amen rekan mau ha ka bakan jaman sim kata kalong real ba pire ki brew ba bet snam na du kli du kejat la wai mri tang ba bet la cover da ka snam ko jang jisu kata ada bu akhli dari tang sengi da bu aki jemut je berkat dia selum senang kan mau bala tap ya pi dan la cover da ka snam ka jong jisu amen takarang dan kaman ngau thu e ka dor ba ka bor jong ka snam dan pi ngau thu mis ong wow ka dan ka bor sisa tengah kwa ban phai no man ta sya ka wei ka point arli ki point ki belong so simple kabangangan ai pi mo ngin underline ngin kan mau ka kani ka kentien kani ka kentien jong blay na ka gospel ka jong lokas kalenong ka baar fu ar ka dekat ka baar pau kini kentien ki ba utrai ong ya ki semran ngap bat yang bat ya piru kani kalong namang keren sepangge snam ka jong utrai bat ngan keren ni ka por kani ka kuri kalong ka jutang ka bathmai ngap kani ka khuri kalong ka jutang ka bathmai da ka snam jonga ya ka ba on sa the no na ka benta jong phi kani ka khuri umut kani ka wan kani ka hul kumnian bangin le menta kani ka khuri te kadai kadak jong ka jutang ka bathmai ngap ka jutang ka bathmai ka umut mentang im syu tang na kani ka snam la jong hanai ka snam ukris hanga ba dapi amen mengiyat serum seneng teng iklat henrai ukris uyat bat nga bat pi amen namang ila rung sa kajutang batamay haklemat bangi pedang yu jisu kasnam jong snap kayo yang nga bat ya pi nyirung sa kata kajutang ka batamay da kasnam ka jong ya ka ba on sa no na ka benta jong pi bat syusyu naka gospel ka jong Yohanes kalenong ka ba henriu de khat ka ba sandu sao uji su krani kini kintien ki badon jingmot ba whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life kinu ki ba bam ya ka do ka jong bat ki ba di ya ka snam ka jong ki don ya ka jing im bam jukut amen kani ka sngubang ba kani ka Bible verse ka whoever eats my flesh and drinks my blood kani ka kren sipang ka jingem ka snam ka mot pim dan jingem lada keempat ma be pi keempat yo saja ka snam ka jong jisu pilong ki briu ki bayam pisai kata lada pisiam holy communion kat ba pisiam ru hanrai pimpat pedang pimpat kala ka mot pimpat karsin ka mot pidang dei bet ki briu ki bayap but every time ba pisiam holy communion ka jingtem kan wan kalapi man na ka puro bishim na kami jong try ka wan man na ka jingtim pang kraw man nama pim sngau thu ya ka dor jong ka snam bat ya ka bor bat ya ka ta ka jingmot jong ka snam jong try jisu kinu ki babam ki badi ya ka snam jong ki don ya ka jingem bam jukut kinu ki badi ya ka snam snap ka snam utrai bidan kam mandon amen ba pinyo ya ka jingem bam jukut kau mot mangabat no pingin ki briu ki bala yap ki bala duna snam ong no bala ayap
Hani utrai wai snam yang abat epi. Amen. Usat jaga snam ko jong upen kuat yang abat epi. Bang ngilong ki bakut, ngilong ki bahok. Akmat jong ublay. Baraba ublay pet yang abat epi kan mau mal na kapor. Rapi dan hang ni ru. Latap epi jaga snam jong Jisu. Uyo epi lakot pemi orang meneng. Hari uyo ya ke snam ke jong ukun. Amen. Kau ngut piyat cerum seneng piyat gumu Jisu. Amen. Mau udah napo jong pi. Kata kali ke jeng sisa. Kani ka khuri ka long ka jutang ka ba thamai da ka snam jong ya ka ba on sa the no na ka benta jong pi. Underline tay kentien benta. Kabening kong ang ni kalong hoot na kabenta balasat bansat ing tagi pop akhir mar pidang try la sat ing pop ki jong fi amen bat kamat kabening kong hang ni ngakwa man ai artli kimat hang ni kabening kong mal na kapur bang isim holi kemudian ngin ken mau ya kini pelong pe baka snam ka jong utrai ka dei na kabenta bangin yo access bat kabeneng kabamut bangin yo benta la ni ngin long try baka beneng amen pisai. Namar ka Bible ko ong kata nakisiti sa kinang Filipi kabalalan nang dekat ka ba arpaw ko ong ba we are citizens of heaven ngiday kita kinong song snong jong ka beneng kumno pikalan nong song snong jong ka beneng kumno pikalan nong song snong jong kari India phiap don ayu mantip ya pipa pidai nong India phiap don ayu ID card phiap don Aadhaar ha phiap don ka voters ID mantip ya pipa pidai kinong song snong jong kari India. Oh, Bharat pidai nong song snong jong kari India nama boleh pidon ID, pidon Aadhaar, pidon PAN card, jong kasnong India. Dai jong kari India. But habeneng pimdon kam ID. Pimdon kam election ID habeneng pidon kam tanggawai ka ID ka snam u Jisu Kris ba pinlong kinong song snong jong ka beneng. Amen. Takadaw man na kapurwa pisim na kami jong utray ula tekno na kabenta jong pi ba pinlong kinong song snong jong kabeneng day hadu ba pin na poy siya beneng hanray pin imlupa na du menta kum kinong song snong jong kabeneng amen pisay bat ka ba arhang ningan penkut sendon kani ka snang ko sa tekno na kabenta jong pi kabening kong na kabenta ba pinlong kinong song snong jong kabeneng bat onda pila long kita kinong song snong jong kabeneng lani pidon access bat kabeneng ka ba arpat hang ni ka long ba pin yo sngow ru ya ka sur jong kabeneng amen kamun pen pli ya ki skor ki jongi dalam pat saja ke snam ko jong Jisu pim yo sngow ya pi kam kran ya ka ba kenja do ka jong yo sngow hang ni kakran ya ka bakan jaman siem kakran ya kata ka jinglong try jong pi jong ka beneng kamot kampat saja ke snam pimpat long te tang kinong song jong ka beneng te pini asngau ayu baki kran kini pini asngau ayu ba ublay kran ya pi lani pin kran kum nuyo ublay namar ka Bible ko ong bala penyesok yang i da ka snam Jisu sitis kinong Kolosai ka beneng kong ba arpo la penyesok yang i da ka snam jong Jisu umday da kaniam la penyesok yang i Handrai deka snam jong Jisu la penyesok yang i bat ukpa la penyesok yang i bat kebeneng amen. Kau mut ngidai ki nong song snong jong kebeneng na namar ke snam ke jong Jisu. Baru sa the no na ke benta jong pi ba pinyo long ki nong song snong jong kebeneng. Ke ID jong pi ha beneng ke David ke snam Jisu amen. Bat ke baar ke long ban pen pli kita ki skor ki jong i. Ha bangin yo access bangin sedang ban sngow ban yo sngow bleng yo sngow ki kran yo pin don ru pin nang ru ban kran snong amen kata ka ba ar ka snam ka jong utrai dai tang ba kan island ti ngi la ngin long try ba kata ngin long kita ki nong song snong jong ka beneng henry kan pelong yang ngiru bangin yo sngow ya ka benang ini asngau yu pa bat mitang mangini asngau nginang ban kran ru ya ka tien ka jauh pa amen kamu nginang ru ban kran telit yu men siam ba khoi uni kayangi kata ka ni ka tien ka jauh play la penyesok ingi da ka snamu Jisu bat ka Bible ko ong na John ka ba John chapter 9 verse 31 ko ong God does not listen to sinners Snap. Ublay snap ikinong pop. Tila dampat saja pi dekat senam ko jong Jisu. Ublay snap ikin dua jong pi snap pikiran you.
But piru pinum yo snow bau blay Ukraine pi. Pi kini ka snam ka troy kam lang ya kata ka skor jong pi. But ya ka ba pipin Ukraine yo blay ro, but pipin yo snow ro yo blay. Kapin play ya pipin stang ban yo snow yo blay. Amen. Nakabenta kani ka snam ka di na benta ka ba ar ka long ba pin yo snow yo blay. Pin yo snow ya ka sur jong ka beneng. Amen. But nga jukali no trying ngan hikay kum no ya kata ka surjang me kren yang i haka no ka dor ti try ska umen siam ko wildlife li point ki bayo ki tho ngadap ai artli ba umen siam ko kran mene ngadap ai arli ngam te pila tho ngam tho rai sakani ka way ba umen siam ko hikay direct no umen siam ko bet hakali nga song ang try ngan hikay kum no yakini ki khun ki jang me ngani ka sngi kum no sa pangani ka kamat ka ba ar kum no ba me kren kindan ki bri ki bakli jingkli menu Quran, kumno belai Quran. Ngamdan kaman pas ngau thoi pi kumno, lani haka sur ka ba kumno belai Quran. So simple wang belai kumne Quran. Quran yang ngaba di pila da belai Quran am. Quran ka Quran ubri ula ban Quran kum taru. Henry ka ba ngau tanat kalong he will place his words in your heart. Amen. Syubu ikintin ki jong ba Quran yang ngaba di pipin ngau tho ba dei belai. Amen. Katakan But pinum yo akses ya kata pinum dan bentabat kata lada pimpat saja pi dekat senam ke jong utrai. Kabening kong lada saja pi pin kelalong kinong song snong jong kabening kamu pelatih kenapa pin yo ai kabening. Amen. But kaba arpat pinang ru ban keren ketien beneng. Amen. But pin yo snow bau blay keren pin beneng pin yo snow. But bau blay keren place ya kita kikentien haka donut ke jong pin tip bau day blay. Tong kanungan upren jong pipit tep bau dei blay bakran. Pim tep kumno tama kalong ba sorial bau dei mau bakran. Hato umdai bau su place kita kikintien haka donut jong pi. Komot usyem ubu kita kikintien jong haka donut jong pi. Amen. Ban ngangat hapen ngim dadan kam bani keren kumne kiba kham strop lasuk. Dadan kam bani keren kumne supet utrai kumne ulat tip pilat tip bun keren iya pi. Amen. Kata ngau keren komik deh ngangat kan deh sisa kata. Namar mentaru belai ukuran yang pimar kemat. Hanrai ubu kita kintin kijang ke dok nuhut kijang pi. Bat pi tip dikena abad ba udai ublai ukuran yang abad pi. Tangkini ki arli poin ngakwa ba pinya digest pinya puli pinya ngau thu ba pleng ke don sisa ka bor haka snam. Mentah pi long kinong song snong jong kepeneng namar ba pinget namala sat pi ke snam ke jong utaraman. Bat ru pin stang ban yo sngo na do mentang kas janmit pin stang ban yo sngo bau blay kran ya pi au pila sngo thu ya ka bor jong kas na amen bat ka don ru ka protection te kani ka long ka jutang pi sisin ba ong pi ya te jutang baru try ka amur ula ai ka snam ka jong happy kamu ada ki briu ki ta yu jisu te la awai ka ta ka jutang te kamu pi ya ka protection ka jong ublay pa amen Piyat jaga protection ke jong uyawe ublay jong ka Israel. Amen. Ngin kan mau kata prophet. Ti ai ngin ke janmit ngin shem na ka mit jong try but ngin tip ngin num shem klam buram rai ngin shem na ka buram ka mut na ka ngitip ya ka jing shisha. Ba ka don ka bor ka snam but ka don ka jing pen khia ha ba shem ya ka ni ka holy communion. Amen. Ngin kan mau ke ai ba try ulale na menta jong apa jong pi but ru ngin na kabenta jong nang ni syakmat. Amen. Ngayon ublain kerkul bagi ni kintian.